Te paralok, nyngkong nyngshap eh nga ai ka nguh ka dam ïa U Blei Trai Kynrad uba lam lynti uba la kyrkhu ïa nga bad ïa phi da ka jingïeit da ka jingisynei jong u. Ban ai khublei ïa phi baroh kiba la kyrshan met bad mynsiem ha kaba mynta ka sngi nga lah ban leit ïakynduh biang bad kawei ka longïing kaba don ha ka jingjynjar, ha kaba ka kmie ka don ha ka jingpang jingshitom, ka thiah beit ha jingthiah. Bad kumjuh ki khun ki kti jong ka kim lah ban leit trei ban leit bylla namar ba ki dang don ki khun kiba dang rit. Te ngi ki bym ïoh mad ngim lah ban sngewthuh ïa kane ka jingeh jong kane ka longïing ka longsem. Wat hadien ba nga la ïakynduh bad kane ka longïing longsem ruh katno ka ktah katno ka kthang ka mynsiem ha kaba ngim lah ban leh ei ei kum kine ki longïing longsem. Ngi aiti ïa kum kine ki longïing longsem tang ha ki jingpynïaid ba stad jong U Blei, tang ha ki jingthmu jong U Blei, bad tang ha ki jinglam lynti jong U Blei. Te paralok phin sakhi ma phi mynta, U Blei un kyrkhu ïa phi. Phin sa shipara na. To, khublei mo. Phi leit skul? Ha, wan skul? Ha, pang ïu. Te kong mo, nyngkong nyngshap eh ngi ai ka jingsngewnguh ïa U Blei namar ba dei U Blei ba lam lynti mo. Te kumba ngi i ba ngi don hapoh ka ïing jong phi mynta, te ngi tip ba i mei jong phi shitom, te la don ba call ba ïoh ïa nga kiba ong ba mo, rah ban shu leit jngoh, kane ka jingwan jong nga kam dei ban wan ai spah, wan ai hajar mo. Ka dei tang ban shu wan ban peit, ban shu sngewsynei lang ïa ka ïing ka sem jong phi. Lehse ïoh don na pdeng jong phi kiba la sngewthuh ba ym don shuh ba wan jngoh ba wan peit ïa phi lane ba ka pyrthei ka la kyntait ïa phi, hynrei em. Ki paidbah ki ïeit ïa phi, U Blei u ïeit ïa phi, bad dei ka jingduwai ka jingkyrpad jong i mei jong phi, ka jingduwai jong ka ïing ka sem jong phi kaba pynlong ba mynta ka sngi U Blei u lam lynti, u plie ka lynti mo, ba nga lah ban wan ban jngoh hangne bad kyrpad ki paidbah ruh ba kin buh ka jingduwai ba kham kordor khnang ba kane ka ïing ka sem kan don noh ka jingkoit jingkhiah khamtam ïa i mei jong phi mo. Ba la don ka jingpang la katno snem kumto? La slem hi jingpang, la don kumba 11 snem tu ba la shu pang beit ne. Tang ba long ha kine ki sngi ba la dep pat te i lah hi ban ïaid ban trei tu. Ba la shu thiah beit ne te la don ta la ar taïew ei ba la shu thiah beit ne. La ar taïew. Te kong ngi ruh ngim lah ban sngewthuh mo, lada ngim pat mad ha ka longïing longsem la jong te ngim lah ban sngewthuh. Te ki bym pat mad hi kim lah ban sngewthuh, te tang kiba la mad ki sngewthuh. Te kong lah ban shu batai khyndiat, balei mo, kaei ka daw kaba pynlong ba i mei in pang kumne lane kaei ka daw kaba im lah ban ïoh jingkoit, lane kiei kiba phi kwah ban ïathuh te, kiei kiba phi la buh baroh shi katta hynrei phi kwah ban ïathuh mo, ban ïathuh ki paidbah khnang ba lehse ki paidbah ki lah ban duwai ban buh ka jingduwai kaba kham kordor, ba lehse kito kiba jan kiba lah ban wan jngoh ki lah ban wan jngoh ban aïu mo. Te phi lah ban shu batai khyndiat, kiei kiba phi kwah ban pynpaw lane ban ïathuh ki paidbah. Ka jingkwah jong ngi khun ka long ba tang ba in ïoh jingkoit i mei mo. Long ngi kyrpad ïa ki paidbah ruh lada ki don ka jingsngewsynei lem mo, ba kin ïarap lem ban ai mynsiem lem mo, kum ban buh ha ka jingduwai tu khnang ba ngin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah khamtam ba i mei la shitom kumne. Nalor kata ba ngi ïa duk ka ïing ruh ngi shu shong wai. Te long tang kata hi nga kyrpad ïa ki paidbah mo ba kin buh lem ha ka jingduwai ba ngin ïoh ïa kata ka longïing ba kmen khnang ba i mei in koit in khiah noh. Te ba kumta phi shu shong wai, katno snem phi la shong wai hangne ha ïing mo? La slem, la naduh ba ngi sah nyngkong te la don hi kumba 5 snem 6 snem ei ba sah shane. Oh, te i pa jong phi pat i trei ïu? I pa im sah lang shuh re bad ngi. Oh, ta i sah shaei mynta? I pa i sah bad ki briew. Ha ïing Meikhar im leit re. Oh, ta phim tip i pa mynta i don shaei? Ngi tip, i shait wan jngoh hi i pa teng tang tu. Oh, kumta. Ba i sah marwei te im dei re ba i leit briew da kawei ruh. Oh. I pa ruh i ju ïarap hi haba pang ba shitom kumne i ju ïarap i ju ïa ei ba i pa. Te ba kumta, phi pat phi trei ïu la jong? Nga shu shong ïing beit kumne. Phi shu shong ïing. Te ba kumta ka bai wai ka ïu te kumno, ki rem ki ïu ki bai wai shane mo? Ka bai wai ïing 1500 shi bnai te mynta la don kumba 10 bnai ei khlem pat ïohsngew bai ïing. Pat ïohsngew re. Te kong kumba ong ïa phi mo, ngi ruh ngim lah ban leh ei namar ïa lade ruh nga dang pule. Te katba ki paidbah ki tang kawei ka jingkyrpad ki paidbah ka long ba ban kynmaw ki jingduwai mo. U Blei um ïeit re ïa phi, ki paidbah kin ym ïeit re ïa phi, kin kynmaw ba ka jingduwai. Te nga ruh hangne nga wan ha kyrteng jong ki paidbah kiba don kiba ong ïa mo ban shu leit jngoh ban shu ai mynsiem. Ym dei eh kaei kaei mo. Te ka jingai mynsiem. Te ban shu wan ai mynsiem bad ban kynmaw ha ki jingduwai ki ïu. Hynrei U Blei te u dei u doktor ba lah ban pynkoit, dei tang U Blei ba lah ban pynkoit ïa i mo. Te long ban kren i mei khyndiat. Ha, long. Te mei phi nang ban kren. Te long ba shu batai nga mo, ba shu ithuh khyndiat mo, kumno ka jingpang jong phi, long phi shu pang kumno mo? Nga shu pang eh, ym tip nga shu pang eh na shadem. Na shadem. Oh, te phi la khlieh. Oh, khlieh. Te phi la leit shim dawai aïu mo? Shim te ngi dawai kynbat. Oh, phi khlem leit doktor de aïu? Te naduh mynno mo kane ka la ïa? Nga da nin taïew. Da nin taïew. Oh, te baroh shi katta phi trei aïu ïa la jong pat? Shoh maw. Phi shoh maw. Te khyndiat mo kong mo ba shu kylli khyndiat te kumno phi shait kynmaw, phi shait kynmaw ban duwai ban ïa ban buh ki jingduwai namta ïa lade namta ki khun ki kti jong phi. Phi shait kynmaw kong? Oh, te sa shu nang ïa duwai mo. Nang ïa duwai beit U Blei un sa plie ka lad ka lynti, ym dei ban duh jingkyrmen. Hooid ngi tip ha dei jingpang jingshitom teng teng ba ngi shu duh jingkyrmen mo. Tang ba U Blei u don la ka jong ka jingthmu mo. Te phin kynmaw lang ka ktien jong U Blei mo kaba ong ba, wat la ka pyrthei ka kyntait, wat la ka pyrthei ka ñiewbeiñ, hynrei kynmaw ba phi dei ban kmen namar ba U Blei pat u ïeit ïa phi, um ju ïeit noh ïa phi mo kong mo. Te kynmaw U Blei u ong ba ïa uta uba u ïeit ïa uta ruh u sympat teng teng mo. Te ngi dei ban sngewthuh kata ka rukom ba teng teng U Blei u ïeit ïa ngi, u ai kum ki jingsympat kiba pynkyndit bynriew ïa ngi mo. Namar ba U Blei u ïeit ïa ngi kumba ka kmie mo, teng teng ka shoh ïa la ki khun ki kti lada ki ïaid bakla ïaid aïu mo. Ban pyni ba ka dang ïeit, hynrei lada kim ïeit te ka nongsympad kam aïu, te kumjuh U Blei ruh mo. Ito kata. Te sa shu kynmaw ki jingduwai. Te nga ruh ngam dei eh ne ban wan ban ïarap katta katta ïa phi mo. Hynrei nga wan hi kyrteng jong ki paidbah namar ki don ba ong ban wan jngoh ïa phi namar ka jingpang jingshitom, lehse ïoh don ka jingduh jingkyrmen. Te ym dei ban duh jingkyrmen. Kane ka jingwan jong nga ka long ba U Blei u dang ïeit ïa phi mo kong mo. Te U Blei phi la kyrpad, phi la duwai ïa U Blei baroh shi katta, te U Blei la sngap ki jingduwai jong phi. Bad nga kyrmen ba nangne ruh kin, nangne shakhmat kin dang don hi ki ban wan jngoh wan aïu ïa phi mo kong mo. Te nang ïai duwai, U Blei un ym ïeh noh ïa phi, un sa kyrkhu kyrdoh ïa phi, un sa pynkoit noh ïa phi, un sa ai noh ka jingkoit jingkhiah kumjuh ka jingkmen ha ka ïing ka sem jong phi mo kong mo. Te tang kata hi kaei kaba ngi kwah mo, ka dei tang ka jingkmen ha ïing ha sem bad ka jingkyrkhu jong U Blei kong mo. Shu batai khyndiat mo. Mano ba aïu mo, mano ba shait peit ïa i mei jong phi lada aïu, lada mynsngi aïu kumto? Ngi ïa peit lang hi katba lap, da lap i mei para khadduh tai ba kham rit ïa nga. Da lap nga ruh ïa peit lang hi tai. Te phi don ka jaka la jong shaei shaei? Oh, ym don jaka shuh. Mynshuwa te ngi don hi ka jaka tang ba naduh ba ngi la wan sah shane. Te la shim lut na u kmie ki jaka ki ka kot khyndew ka ïa. La shim na u kmie te mynta te ngim don jaka shuh. Te kumno phi poi sah shane mo? Poi sah shane dei ba wan bylla i pa mynshuwa. Te la wan bud lang noh ïa i pa shane. Oh, wan bud lang i pa. Te phi poi sah na shane. Te bylla ïa i pa shane pat? Mynshuwa por ba wan bylla i pa shane te shu wan bylla to bad di thang rngam to. Te sa wan bud lang noh i pa shane, don ba ïa ithuh ithaw bad i pa shane, ong hana da wan shane long kham biang ka bylla mar shatei sha shnong shane duna ka jingkylla. Te ngi wan sah noh shane. Te kumno mynta phi shu ïa im kumne, ym don ïing ym don sem don ïing? Ym don re, shu shong wai re. Phi la don kumno kumno ka jingthmu kaba phi kwah noh ban thied da ka jaka la jong ba shna da ïing la jong kumno kumno? Hooid, ngi don ka jingthmu tang ba ka jingban ka jingjynjar te mo. Jingjynjar. Te mano mano ka juh hi kong mo. Hynrei ym dei ban khuslai bad ïa mo. Lada phi ïa duwai ïa ïa kynmaw ïa U Blei, im hok trei hok trei shitom trei ïa u, te U Blei un sa kyrkhu mo. Ha kawei ka sngi kiei kiei kiba phi duwai kin sa urlong da ka jingkyrkhu jong U Blei mo kong mo. Te kumba ong ïa phi mo, lehse kane ka dei ka sien ba nyngkong kaba nga wan ha ïing jong phi. Te kumba ong ba nga ruh dei nga dang pule, te ki sa dang tharai kiba nang wan hangne shakhmat mo. Te lehse da ka jingïohi jong paidbah ïa kane ka video, lehse kiba don ka mynsiem sngewsynei kin buh ki jingduwai, kin wan jngoh wan aïu mo, khamtam ïa ba jynjar kiba shitom kumne mo kong mo. Te kumba wan ym duh jingkyrmen duwai, te ha kawei ka sngi hi ka jingim U Blei un sa pynïaid katkum ka jingthmu ka jong u mo. Te U Blei um don ka jingthmu ban pynjot ïa ngi, hynrei ka dei barabor namar ban pynbha ïa ngi. Te shaniah beit ha U Blei mo kong mo. Ngi ki briew te ngim lah ban leh ei, ngi mad beit ki jingeh jingjynjar. La ha ïing jongno jongno ki don beit kita ki jingeh jingjynjar. Hynrei kumba ong ka jingkyrmen te ka dei ban don beit bad U Blei, namar ba U Blei u don la ka jong ka jingthmu kong mo. Te ka mut, sa katno bnai ha ïa u hap dih dawai mo? Tip doktor, katkum ka jingpeit doktor te ong hana da long kumno hana sa dang donkam bun hi ban shim, pat buh por ong sa katno bnai, tang ba ong dang donkam bun hi ban shim. Namar ba ka dei ka jingpang rim ba la jur te. Te kong kumba ong ïa phi ngi ruh ngim don ei ei re, nga wan ha ka kyrteng jong paidbah, te katba ki paidbah ki noh synei mo. Namar ïa lade ruh kumba nga ong ïa phi ba mynnin ngi dang ïoh, mynnin ngi dang, nga ruh ïa lade nga dang pule mo, ngi dang shu dep exam. Katba ki ai paidbah mo kong mo, te ngan ai ïa phi mo kong mo. Kumne lei sa kynmaw ki jingduwai, te nga ruh ngam don por, ngan leit noh shuwa jngoh tang khyndiat namar ba ngi don la ki jong ki kam ki jam ban trei. Te sa kynmaw barabor ban duwai, duwai namta i mei, te U Blei hi ha la ka jong ka bynta, ha la ka jong ka jingthmu, un sa pynkoit noh ïa i, un sa ai sha kiwei na ki ka sem jong phi mo. Te nga kyrpad ki paidbah ruh ba kin buh ka jingduwai, kynmaw ka jingduwai, bad lehse kito kiba don hajan hajan jong kane ka ïing ka sem jong phi kiba ithuh ïa phi, lehse kiba la ïa ki por jong ki khyndiat ba shu wan jngoh ïa ka ïing ka sem jong phi mo. Lada kim lah ban wan ïarap ban ayu ruh ki wan jngoh, tang ban wan jngoh wan peit ïa ka khmat kata ka la, ngi sngewhun mo, ngi sngewkmen lada ki wan jngoh ban buh ki jingduwai, ban kynmaw ha ki jingduwai mo. Te mei, te don bok phi sa jem noh mo. Te nga ruh nga ba namar ba ngi don la ki jong ki kam. Te ngin sa leit noh namar ba ym don por ban shong slem namar ba ngi kyrkieh mo. Te khublei shibun mei mo. Te don bok sa koit noh tang kata hi ka jingthmu, ka jingduwai mo, ka jingkyrkhu namta jong ka ïing ka sem jong phi. Te khublei shibun kong mo. Te ngan leit noh mo kong mo. Te khublei mo. Te khublei shibun mo. Ha, te. Te bye, khublei mo. Ngin sa ayu, ngin sa peit, da kumno sa wan biang mo. Bye. Te khublei shibun kong mo.